Shubor nakaslem jong unong san hima. MLA ka mau kerwat uba Renington lingdo tongkhar mentawas ngi ka khatwai tari nailar hajar arpu hendrio ula bu monongrem yaki artli ki project haga jingalang ha phalau jong ka dorbar hall jakram kata na ka benta ka scheme jakram A and B water supply scheme ka balamang tingka hadu khatsan kulur tingka bat ka wei ka surok shnong ban penyaso ya ka wei ka dong bakhot ka mau basa ka balamang kumba iwei point saupo kulur tingka but yakini baro artali ki scheme lamang pisa lingba ka state scheme habakran ka jingalang uba Renington ula pun pawe ka jingkman halor ka jingyo lat ban play kini ki artali ki mau nongrim ki ba an sayo ban pentrei no shan namar baya ka mang tingkaru ladab yo ule thuru ba ki scheme ki lawan ha ni ka shnong na du report uba rowel kum MLA bat kumju ka scheme JJM hendai namar ka shnong jakram ka dei ka balahe bat ka jingmi jong ki longyeng thamai shimla la shu ban pendap ya baro ki longyeng hendai menta ka jingyo ban tan na ka wa rilang ukermen scam bagani ka scheme jakram A and B water supply scheme kan long ka bajob uba Renington ula pun pauru ka jingkman halor ka jingyo ka surok shamau basa bat ule thuru ba ka mau kerwat constituency tangha ubnai leber kala yo hadu kumba khatsau tali ki surok kumjuru ki scheme ki bakenthop ya ka long senri bat rangblang water supply scheme bat kiwe kumta na kalyang uba Renington lingdo ula ai khoble kerpang ya ka ni ka sarkar ka bala sngap ya ka jingot jingnam ki pat ba ka ni ka dong ka than na ka benta banwanra ya ka roi ka par kiwe pat ki bala ajingkran ki kenthop ya ka deputy commissioner kong AL Maulong u chief engineer katanat PHE ba RS Nongbri u executive engineer katanat PWD mau kerwat division uba Jewel P Marbanyang kum katak jong kajingbo ya kini ki manurim yin yo ban onve ya kini tablet bara arteli kita galong nakamta ka scheme umpam umde bat kumjuro namta ka surak hawat isotho ba kasno jakram kade kawai na kisnong kabalayo ya kijikerku bat ya kijikman jo kajingyo ya kidevelopment na kasarkar na koi kapor koi pat bat kabade ban kaban kalong unda kiskim teladan te nakaling jonga na sim man ongkumle bakini ki artli ki mau mentai ke bagian bo kade ka scheme bat kena skim suro kidei ki mau jong ka jingkerman kidei ki mau jong ka jingkerman ni kabagi siap ban sedang na bagi layo ka sanction ban pentrei ki skim teh ki mau jong ka jingkerman sisa kidei ki mau hakaba on sayo ban pendap ya ki skim ki ban long sisa ka jing mentoy nam ta ki padba ka umbam onde kumbah lay ong bara bakari ka jing yangi way pa way kalong ka basisa bagas nong jakram kalayat nanti kibabon ki hausnam da ka bayak sak banyo e ka umbam umde ka babet ka babayang tenre ka wei ka snam hadin ko ipat ki me ki jinga lesena pengjong ki bala kampenmen ya ka mau ya ki hausnam mensua ar hausnam tam mensua ha ka por ya ka ba iba ruweleng do idang MLA ban leseh to por la balong minister ha ka ba yo ka skim ka ba he pantan ha ka snong jakram hakaba kirang don haduk munta kita kisien ketok kebahe hang pai hadong tongriang haduk munta kirang don ngalayu penyu ban pe tiktok top dan reina kidau kibabun kalau penlong makan fail kene ka project ha kene ka pori ka bagi implement ni ka scheme JJM ha kene kisah jakram ngila persa ngila yo ka scheme dan rei kene ka scheme merukam simla ai ka jiksa kene ka bapun hon ni kipai ba namar ka jiluna jo ka sos jo ka ang mau mentabu mau jo ka jingkermen bagani ka scheme menta ka nom fail jo kirang ba jo ka snong pai ba jo ka snong kisno tho bagani ka sos ka bagani mantan karang jang nang na umrila berkata ka jingkermen ka bakrau ya ka bangila ang pentrei ka scheme han ha jakram ngasu ka pa ya phi ki pai pa ki badon ka snong bat kini ki para marjan kumjuro iki contractors ki sa sim mantrei ya ka scheme nga kapatid hi so bha ban le tre bha ban ban sim lam ni ka jikit kle
So bahwa kita yang pet itu ikan lo kerja kamu kau pilak bantrai. So tu lalu kerja kamu kau pilak bantrai. So bahwa namsim nampan ni kata kamu. Yo bakasakut no tanah kata jong ki kontraktor. Ngada kebalik yang baju ki kontraktor ni kadang katahan baru. Batongin sim dah kejingkir klik. Namar ki kontraktor bonsen ngilong kadau jong kini sakut jong development. Hakidong kitahan hakaba kimla bantrai ki kam. Ngada kebalik namar kata dah kejingkir klik. Batongin sim ki kam to kini sim ki kam ki ba fisgo ki kena ba filak bantrai. Balanon kono kakam ni kabadai beri penbet bagi officer kinlong kibala koloi beri skoto beri penbet ya kado kakam kaba pila bantrai hoi iso keman kene keso jakram omdei teka umbam komde hak badai beri keldik skin pilayoi kam tamai kajing pun kre ya kibangela yo kasina house nam arhajar arpau ngelayo kasina house nam arhajar arpau hak bangela yo shipon kiskim surok ke balayo on bantrai hoi isu tu bakim patbiang kejingan kam ni pat kam patbiang dan kene tiyo baldat ngaliya wan biang hene permanation baki para banget jong kabalang ublay bat kumjo para banget jong kabalang katolik hangne haka bakit sadon keji seng ke bahe harusem arjar apokra arjar apokndai kila persgawe kejingan kam kila ya beriyat bat ki engineers bat ki officer bat ya pek kejingan kam biang iki surat akan ke sno matun bahai ki surat kebalan lupa lane wat bantit mairu kapto katne kate ka ba idon kam ngisno kuman badan tang sita yo ngelawan ban sngap ban sngau ya kejingan kam di ba kepada bikelenti ki sengken ki surat akan ke sno mentang ngelayang hangne ban bu yo monorim yo ko wei ka surat akan ke dong mau basah Togin ay kini thapti nam takani ke artli ki sem jong ka sno jakram baro koi nakam taka badam takani ka surat Git melenti ba nakapos kapor ka sno jakram ka sno ka ba hedo ka moong iba ala kabadam kino sno ki ba bon bam hakani ka district ka jongi Git melenti ba ki jingkar khu karoy ka par kinang wan hakani ka sno da ka jingya trelang haka ba ka sno kanang ba ay ka jingya trelang baki bor sarkar baki officer baki office kibaran hakari ka district kene ka musim kabaron pikirang basno hangne barga kredi bagane kanang khambahar ka por ya ka bakin ai ka cooperation berka sarkar bane trena baki kredi haka bagin yo ya ka roy ka par bakanang ya hakane kisno jakram nakawai ka por koi par kanong kot tangkat ne Ngin yok banwan lese saban ya kham kemen jisu ban inaugurate ni kini kiskim ya ka bangin yok ban pentrai ban yok ban sta sumar pan khoi bhai ti kisnong ki thau kong ba ong ne bese u kesni ro kan ni kan pau nam kan dan lang ka ma cha ko tourism ban long go we ni kisnong ki ba khoi ba klia te kum ka hi baro ni tip ba ka ka dei ka jing im dan kinong kijing im hasla perthai banla klem ka bam di lagi ni kibriu kimara ne kijing thong kijing tap but hoy kani kijing dan kani kijing wan jong ka water supply scheme hapo jakrem kadai shisha ka jing mentoy ka ba palat kamni tang ban poi ko malada hi perkhat dunia kani komod kan kentiu ya ka kot ka khia ka no rukom kolong ba pila pan le kam phoi jika ban sum stayo artayo pila ala ban sum man ka sniru te haba kumbo am hi mane ha porenda ni por mentaru kidang don ki por ba kibriu kam balik kam ya ka umbam umdi nimpat om ya ka kam sajan ya si ka jan pri sa shawa ende kam balik ti umbam umdi pihak pelut kepuan mal ke jengai kidon sikenta arkenta te haba poino ko hapo tengkomi yang jongpi kata ke sikenta arkenta pila yo ban pendong kampat na ko boy ke benta lesi ka thum ka tep legi kentai lesi ka thanjai lesi ka thum sentiu bandi sentiu pila la ini sikenta arkenta ini in toy pia ka yo ko ka hai ka yo ban kentiu ya ka yo ko kumjuru haka puli putih dan ongkum lom ta ndai kita di kena hi em balik yarap iki kemi pa ban ket yati na jengai
nagi cengai telong jengki ki haba ndalapoi pada ko tumdong kam syu balik tong cengai. Saya kalau ya julai aten mau kita program kita orang ngi peli surat nanti ngi peli ka nanti ngi lay foundation stone ni ka surat ngi lay foundation stone ni ka Ngai mata ka singi pat ka senong jakran kadi ka senong ka berdotam kanyo senang beratli pat ko ka surat. Jadi jing ayo kale cak sarkar ka tinggalam jung i Sarlington. Namarang mata jing ka officers lay ki ong sna estimate ni sabe. Redon kamu nanti yang sisi jerong. Mo dan belum tahu sarinik pat ila batik yang sisi jerong bat ngiyo sibon teli sanction. Kalau kami pihak po mau keluar dengan saya sebatai pai sarinik sibet kin sabon ki sanction ki balawan. Bat kin sedengru ki sanction ki bahe ki bansawan. Trai sarinik ki sebatai pai pi sibet. Pan yo ya kinong mikmat ki balong aktif. Kumbala yung lam nado kini ki ramba nong yalam sinong ki menteri ki om arsan snem mensua ki long aktif hadu mentah ki dengan long aktif ai ki dengan ya pumut ya de biyo skina ha kali kemen siem bagian menteri nak kata kalawi kajum kajuki ada musim